Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ka dukan wine store ïa kaba la thmu ban plie noh ïa ka hapdeng ka jingpyrshah kaba jur jong kiba bun ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka Raid Nongkhrah, la lap ban khang noh ïa ka tang shi sngi, wat hapdeng ka jingpahara jong ki bor pulit ka Ri Bhoi District. Katei ka dukan wine store kaba la mih ha ka jingpyrshah na ki nongshong shnong kiba don hapoh ka Raid Nongkhrah, ryngkat bad ki seng bhalang ba kynthup ïa ka KSU, RBYF bad HYC, ha ka jingïalang ba ki la khot pynlong ha ka 20 tarik u Nailur, hynrei ha ka sngi kaba bud jong ka 21 tarik u Nailur, u trai katei ka dukan wine store u la plie noh ïa ka hapdeng ka jingpahara ki pulit ban tem ïa ka jingwan khang bad ba la don lang ruh ki nongkyrshan bad ki nongpyrshah ban buh ïa ka. To. Nga na ka liang jong rangbah shnong Nongkhrah, nga don ka hok ban ong ïa u trai jong kane ka wine store ba un khang noh shisyndon ïa kane ka shutter mynta. Namar balei? Ba kane ka jaka ka hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka dorbar shnong Nongkhrah. Namar kata nga rangbah shnong. To, nga kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong jong baroh lai saw tylli ki shnong kat kiba ïoh nangne, sngewbha to ngin ïakhih da kaba jai jai, da kaba don akor. Bad ngi kyrpad ruh da kaba don akor ïa u trai jong kane ka wine store ban ym mih kano kano ka jingeh kaba ba in khang noh shisyndon, khnang ba ngin ïoh ban ïapra na kane ka jaka. Lymda kumta ki paidbah hangne kim don baroh shi miet lada plie kane ka wine store. Na bynta kane ba ka wine store kaba mut plie noh mynta ka sngi. Na ka liang jong ka shnong jong ngi, ngi kum ki longkmie ngi kwah ba kane ka wine store kan ym don hangne ha shnong jong ngi. Ka long kaei kaei lada don kane ka wine store hangne, ka ktah ïa ngi ki kmie bad ki kpa, ki khun samla, ki khun barit. Ym dei ban ong ba ki dih tang 18 snem shaneng, hynrei balei 13 snem, 14 snem ki ïoh pisa, ki ïoh bylla, ki phah ha ki tymmen, ki phah ha kiba rangbah. Balei kim ïoh seh haba ki leh kumta? Ki khynnah kiba dang 13, 14 snem ruh ki ïoh, kim lah ban duh. Haba ka don lei lei ha riewsyndah, wat ki nongtrei ruh kin sa ai. Ba ki la kheiñ ba ki dei ki trai shnong. Na ka liang jong ngi ki longkmie ha kane ka shnong, ngi kwah ba kane ka wine store kan duh noh shisyndon, ba kin khang shisyndon. Namar lada ka don ka wine store ha kane ka shnong jong ngi, kan long kaei kaei kaba wanrah ka jingjot ka jingpra, ka wanrah kata kaei kaei ka jingmynsaw ha kane ka shnong ka thaw jong ngi. Nga wan sa rangbah shnong Pambaloi. Hooid, ngi la ïohi ki jingpyrshah, hynrei wat la katta na ka liang jong nga nga sngewdei ong ba haba ngi Pambaloi ngi don hi ka hok halor ba ka Raid ka pynshah nangta ryngkat ki kiwat ki sla, ryngkat bad na ka tnat excise ngi la ïoh hi ïa kita ki license bad la biang lut. Te lada kumno kumno nga sngewdei ong ba naduh mynta ka sngi nga aiti ïa u trai un plie ïa kane ka wine store bad lada don kiba pyrshah lane kiba leh kumno kumno ruh ba sngewbha ïaid da ka bor jong ka aiñ, ym ba phin wan pyrshah hangne. Lada phi wan pyrshah hangne mut ba phi pynthut ïa ka kamai kajih jong bru, te sngewbha lada phi kwah ïaid da ka bor jong ka aiñ. Hangta ngin sa ïa tip mano ba paklap, mano ba shisha. Nga na ka liang Pambaloi ngi ai bor naduh mynta ka sngi ban plie noh ïa kane ka wine store. Nga dei nga nong kumno mo, na ka liang trai te ngam nang ban batai kumno ngan leh. Nga dei ngam shu duh mynta ruh ban ïam ïeng jong ngam. Ma balei ka tension ka bun. Lada jin ba dei ba don kong ba sdang sdang ine lada poi ban ni put ngam rada sdang hi ruh. Sangeh ruh ba sdang. Mynta hadien haduh kane put la poi ruh ni haduh ba ka dei sdang put ban plie, dei ka poi sdang put ban poi mukhat. Te na ka liang jong nga te ka nong kumno ka ma tang la ïa la ka ti ba dei na ki saki mene ki ka ma shnong Pambaloi. Ki secretary rai ni, pat sla ki la pynbiang ki la ai ma ki. Hooid, kumba sdang ka kam ïa sma ka dei, kam ïa sma ba ni dei ban ïoh ka license ka dei kam jong nga. Kam jaka ba kam shnong thaw dei ka dei ka liang ki dorbar shnong ka dorbar rai. Mo, ka lada ki dorbar shnong dorbar rai la ki ma jingbit tang ruh ngam lah hi ruh ban ïa smat. Haba dei kam ki kot sla. Te lada ym kit ki la ai jingmut te nga ruh nga ïaid shakhmat, te hadien ba la ïaid shakhmat te la wan kata ka license nga ïoh lyngba sorkar. Te ban ong ban khang syndon, ba mynta shi kum ban burom ïa PCI ïa ki rangbah raij ba i kos ka raij ngan khang mynta sngi. Te ban khang syndon kata kam shong ha nga ka bor, ka shong ha bor jong ka district, ka shong ha bor jong ka sorkar jong Meghalaya. Te lada don ei ban kren namar ka jingdam ha phi pynne ïa kren lang sha kita ki bor ba halor ruh. Namar kane ka dukan jong nga ma kane ka dei ka license ba la issue da ka government. Kam dei ba shu plie kumto. Lada phi don kano ka jingthut jingwit na ka liang phi, haba ïadei bad kane ka jaka puta ne kaba dei kane ka area ka kam pud kam sam, phi sngewbha na ka liang jong nga ngam nym lah ruh ban phi ma ngam don ei ei ruh, nga dei tang nongshong wai. Tang nongbylla hangne. Ngam don ei ruh, ngam don hok ruh ban kren hangne ba ngam dei tang trai jaka ruh. Nga dei tang nongshong wai. Te lada phi ong ban khang syndon ruh kata te kam shong ha bor nga, nga kyrpad ïa phi ruh sngewrit. Te kren lang bad ki bor ba halor ba dei peit ba ai bor ai sor ïa nga naduh ki shnong ki thaw, naduh ki raij, naduh ki sorkar ba dei mynne, na ka bor district kata ruh. Te phi ong tang ngi ïa peit ïa kata. Ïa mynta sngi ngan shu burom ïa phi ki rangbah ki longkmie ba wan mynta sngi, ki rangbah raij ba ngan shu khang mynta sngi. Ïa mynta sngi ngan khang.